Arngut you play haganega step jonganega sngi khat santrik jong pna April jonganega snem arpor pusau ila wan pat menta kasni hangne ya kaban ya trey ban ya kta ban ya astor ban pendak ye gini gi nar ki bade ban sependak ye katin tangi ai kuble ye wai baro ki badon haganega por menta aswa ping dia ban pelong ke jing Duwai hot katokan ni naki ki basmat ban tray ki la poi na du manem step ki la ye tray katokan ni ban mentah ke ne kapor kalong kapor ke bakoda sipuna pingin IT ho try ke jing Duwai ba ki jing Duwai jungi ki long ki bab diang ho na khmat jong try ka bangin yo ban pendep ya ke ne gasngi kat kaba tila ban tray ni dia ban pendep ke ne gasngi bat haga ne por mentangi sngau ngo ya kini kini tray wai klem de jar kerteng yaki bat ngai kule kerpang ya i pastor WC shooting ibala poi menta ringkat bat ni hangne haga bangin yo ban ya donlang ban ya pelong jing Duwai lang haga ne por ingi ai kule kerpang ya borok ki bedon hangne bat kerpang i pastor ro bat klemar tetin Sekentin Argentin swab ngin pelong jing Duwai ngi kwa ba in ai ka jing kren kum ka dak ka jing sngaw yo blay bau yalam kum ne pat kene ka yung mane kum ka long menta ka de da ka jing kersyan jong ka balang hi pat ka ti senyang jong ki Parabangeit na iway ki badon man sim ki bawan angni na kapor sa kapor but what ki bam laban wanru abak yos ngau ya ka jingdon kam jong ka ying jong trahing ne bengiri open pendem ki not senyang lang ya ka ban te ka ying ki jong trai hang ne ha pom la krai tingi ngau ngo na kam ta ki to baro ki badon ko man sim ban le kum ta ha ga ne ka por man ta sekentin ar tin I pastor W sitting in Krenlengkot aswa bing dia ban ya bolang ha ga jing Duwai I pastor bayalam yagane ka jing Duwai agane ka step agane ka sngi ka bakarpang ka ba layapan bek baga balang kan yo banwan ban yetrei agane ka ying ka bakantang ka jung utrai dang don ha ka process menta ka tunom ban plaster bat kiway ki kam dang bon ha ka jing shisha ting Duwai bo blay unyo ban pendap ban penbiang namar kaktin ka jung ublay ka ong ba ublay jonga un pendap ye ka jing don kam ki jong phi baro kat kum ka jing kenray spa ka jong u leng ba u Chris Jisu tenginget ublay jongi uday ublay uba pendap penbiang hagapor ka bu Solomon utaw ye ka temple aingo yo blay ba u Solomon ulala ban pendep ye ka bat hadin ba ula pendep ye ka kaburam ka jung utrai kalawan hagata ka temple bat nganget bakani ka yeng mani ka yeng ka bakantang ka jung utrai ro hangne hapom la krai amdra depan shna ye ka ngin pen kantang ye ka bat ba kaburam ka jung utrai kan yo ban wan hagani ka yeng ka bakantang ka jung u ba shibon ki ben sem ki bakodor kin yo ban wan ban shakri utrai ban mat ye ka jing pen im ban mat ye ka jing pen khia ban mat ye ka jing pelai loj ka jong utrai ti hagane ka por ka bamenta ang ini kenti ni bakhendiat ti nga ai khubelai na ka benta jong phi baro ki Parabangeit ki riurang ba ban kini ki misteri ro iba la yatrai shitom ban penlong ye gane ka yeng ka bakentang kumne hakmat jongi Kublai sibo na pastor tementangin yo ban ya pelong jing Duwai ban ngi kerpat ye ki Parabangeit baro bakin kemau lem yengi ha ka jing Duwai ha ka jing day bat ka yeng ka jong trai hangi ngin yo ban ya Duwai lang baro hadin ka tai pastor hi in yo ban ku penwai tong ye Duwai lang hallelujah hallelujah ni wana John jo me try ka ne step man ta su chi sin pat try na ka por ni haban wan hangi kan bom pat dep ye ka ne ka yeng bakan tang ka jo me ko try I community bat ni kerman ba anam slam bangin yo ban dep ye ka kom ngi lang lut kom ngi lat mo
bat ka ni kalong nagam ta buram bat ka kerteng ke jam aplay kadagar ko ya kini ki misteri ki pan tremen ta hagan agasni ka wai pa ka wai ka ti jongki ka baki le hagan agasni ai kanong ka ba manbha daga jis nei ke jongne ni tips kam ke boro ke bengile mame me yo I mame me tip bat mela ai ka download ki kaman sem ka bas ngau kia I wai pi wai ne pedeng jongki ke don ke jing song kia ya ke ne ka kam kar kui ke ting tre ting ta jongi boro ke ne ka sngi kan long na kam ta ka buram bat ka kerteng ke jong me hi na kam ta ke ne ka yeng ke pakan tang ke jong me ha kerteng ke jong Jesu bau tra ngi Duwai ngi pan amen Ka jingit ba ka jongu blayuk pa ka jing ai ka jongu Jesu Christ bo try ka jing salak ka jing pensat boru men sembakoi ki lai hawai blay kin shong kin sa ringkat bat ngi kum ka balang bangin laban pendep ya gande ka yeng ka bakentang ka jongu try na ka benta jong ki ruk hoj hakaling saudong jong ka perthai na do menta bas du ki bom bom jukot amen